ba jur ïa nga ba nga dei u briew jong ka NPP ne u briew ba la shah thied ha ka NPP. Namar ka jingsngap jar jong nga ba ngan kynthoh pyrshah ïa kane ka party. Bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki party kum ka Congress, ka UDP, ka BJP, ka HSPDP, bad kumta ter ter. Te kane ka jingsngap jar jong nga ka la pynsuba jur bha ïa ki paidbah. Hynrei nga wan ban pynshai ha phi ha kane ka por kaba mynta, ka long balei ka pynlong ïa nga ba ngan sngap jar kumne, ba ngan kren pyrshah lane ba ngan kynthoh ei ei ïa kine kiwei ki party. Ka daw ka dei namar ba ma phi hi ki paidbah phi la dep ban ai ka jubab ka jong phi pyrshah ïa kine ki party. Bad ka jubab jong phi ka long ba ngim donkam ïa u briew, hynrei ngi donkam ïa ka party. Ka result jong ka election bapher bapher kum ha ka District Council bad ka Legislative Assembly ka kdew shai bha ïa kata ba ki paidbah jong ngi ki donkam ïa u briew, ym dei ïa ka party. Ka dei halor kata ka nongrim ka pynlong ïa nga ba ngan sngap jar ba ngan ym kren ei ei ïa kine ki party, namar ba kam don jingmut ïa nga ba ngan shu kren ïa kaei kaei khlem da tip, khlem da sngewthuh ïa ka nongrim bad ïa ka jingshisha. Te hynrei kaei kaba ka pynlong ïa nga ba ngan shu ïai kynthoh beit, ba ngan shu ïai kren beit tang ïa ka VPP, ka dei beit halor ka nongrim, namar ba kane ka party hi ka pyrshang ban wanrah ïa kata ka saiñ pyrkhat ba kin klet noh ïa u briew hynrei ba kin peit ïa ka party. Te ngi la dep ïohi ha kine ki por bad ha kine ki sngi kiba la dep, kiba bun ki paidbah ki pynpaw ïa ka jingbabe namar ba ki la kumjied ïa ki nongmihkhmat kiba dei na kane ka party. Namar ba kine ki nongmihkhmat kiba don na kane ka party VPP kim don ka bor halor lade, hynrei ki hap ban sngap beit ïa ka hukum na uwei u briew, bad kata ka long na u President Rangbah jong ki, u Bah Ardent Basaiawmoit. Te dei halor kata ka nongrim kaba nga ïai mih, nga ïai kren pyrshah beit ïa kane ka party. Bad wat u Bah Ardent hi ruh da lade u la ïai pynshai ha ki rynsan ïalap election kiba pher bapher, bad na ka por sha ka por u ju ong, shaniah ha ngi ka party ngin ym ïalam bakla ïa phi. Te kata ka jingkren jong u Bah Ardent hi ka la pynskhem ïa kata. Te kum ki paidbah, wat nym sngewthuh bakla shaphang jong nga. Na ka liang jong nga hi, ngam dei uta u dalal jong ka NPP kumba ong mano re mano, bad ngam dei hi ruh uta u nongkitkam jong ka NPP. Wat tang ha ka phyllaw jong ka NPP ruh ngam pat ju ïuh kjat. Hynrei ban kynthoh khlem nongrim ka long kaba bakla shibun. Te tang ita i bynta iba nga kwah ban pynshai ha phi ba phim dei ban sngap ïa ki jingkynthoh jong ki katto katne ngut tang ban ïalam bakla ïa phi lane ban pynthame ïa phi ba nga nga long u briew uba kumta. Ynda phi wad ïa ka jingshisha phin sa tip bad phin sa sngewthuh. Nga, na ka liang jong nga hi, ngam don jingïadei bad kano kano ka political party. Naduh ba nga mih na ka VPP ngam don jingïadei. Nga long marwei kumne kumba nga long mynta. Te tang ita i bynta khyndiat nga kwah ban pynshai ïa phi ba phin ym shah ïalam bakla. Khublei shibun, khublei.